status of the case. Kaseng VPP kalabanjur ba kajingjop jongka na kasuki Shillong Lok Sabha kan sapha ya kakubor kabaklan syaka sarkar MDA hapo kajingalam kaseng NPP bakamdei ban khen kamkai ya kipadba dakabaong baki briu jong kejela kidei ki balayo jingtip ba unong aiktien kaseng VPP uba bat scam merbo ulaong ba ka sarkar MDA kadon satang hapo sausnem ban yo biang ya kajingshanya na upadba Katkum ka Jingyathu Jong ka sang VPP kan salong ka Jingma ka bakraw tam ha ka san hima sima la da kimla ban pinbiang katkum ka Jingkhmi lenti jong kipadba uba merbo ulaong ba ka Jingpynleit Jingmut ka ba Kongsan jong ka sang ka dei ha ka result ban Pynbna ha ka Tarik ubnai jiliu ulaong ba ka sang VPP kan sa pendap hok ya laki kamram ban ai Jingkersan ya kalyang persya ka ba klanbor hanong ba Delhi lada ja ba ka sinrop NDA hapo ka jingalam ka sang BJP kan wan pai biang syakabor sinshar Jong ka polisi parti orang ban telah dikatakan nimla ban Jong kesepe kiyo show ya ka sin yewi ka bo jeng BPP orang ba kim ken bagi pai ba idan ka bo situ ba idan ka ejino ba ha hi pai ba kinan pun ba kini pai ba ida ban suyalam bakla ka masuk Nagayan sa BPP ba yung job ng NP election away ng ba hangte hadali tada wan sarkar ng BJP ru sulo na kawan yung alay ka strong position mo Unong bishar balasyong thai